kani kadai na kamta ki balle YouTube kawai pa kawai ka YouTube channel la da pin page hapo Google AdSense pin UI badan ka notification ka bato. Due to the war in Ukraine, we will pause monetization of content that exploit, dismisses, or condones the war. Kabamut bagi video jonga la ni jong pi ki baladap upload haka jing ya day. Bat katma Ukraine ila bansa demonetize no. Kamut ba umdon rong jerngam shu hausain dollar. Kani ka notification jong ka YouTube kadai halor ki kubor ki ba penshit ki ba penma bat ki ba penchong seir bat ki ba yalam bakla haka jing ya day bat katma Ukraine. Kumta ke YouTube ka penmi ya kani ka notification la ni ka jing pentip. Om baro ki video ki bansa demonetize tang ba la ban ong pat. Kata kadai na ka banta ki video ki bala dap upload lani na ka banta ki video ki bansa upload tmai. Next story tela London.